New Trap Youth Council HYC, Kajantia National Council GNC, Barka CORP, Kalashim Yakarai Hakjingilang, Balong Mentak Hat Pratrik Leber, Bandawana Kesorkar Jela, Ban Ajin Ken, Yakijingdon, Kinong Shong Shnong, Hakijaka, Kibom Hap, Hakernet Kebahandriu, Nekasik Schedule, Hapo Kamegaria. Kajingilang Jukilai Tili Kiseng, Kalong Halor Banekren, Yakijingyat Bet, Kasorkar Preng, Man Pentrikam, Yaka Citizenship Amendment Act CAA. Bakaran ciklat patai kubur o President ke HYC uba Roy Kopar Syndrome ulong bakilai teli kiseng kin saai da kadar khas yo menteri rang ba kejela u konrad ke sangma ban panjing tip ikejingdon ki nongsong snong hakijaka ki bom hap hapo akhirnet bandriu na sik schedule hapo ke Meghalaya. Kami yang ikut kerja pendiri. Nilai iba kakat wetrik mentau benai ke Ministry of Home Affairs jong kesorkar India kila penmi ya ki rules jong ke Citizenship Amendment Rules araja rakusam akabala penbana baut penterikam no ya ki kendon jong ke CEE arja kat kendai apo kari India hibro kowe. Oh ya kitu gisnem arja kat kendai hadin balami ke Citizenship Amendment Act jong snem arja kat kendai na kaliang gipat ba nong shong shnong jong kejela dan jong kari India hibro kowe hanin kat bat ngi kum kiseng balang untuk kopor ngila ya mi pat ba bandawa ba ya kani ka an kabatmu ban pelong nong shong shnong ya kita gejat benriu ki basyak ta lan ki basyak ban ben namar beki day na kanu no ka kanja niam kalong kan niam Hindu Sikh Parsi Kristian lagi lain teli kiri ke Bangladesh ke Pakistan ke Afghanistan ke sorkar India ketemu ban penstet ya ke proses na ke ban pelong ya ki kum kita ginong shong shnong go pura jong dari India Kisnam arja hak kendai na kaliang gajongi rengkat bakiwe kiseng balang baki pai ba nong shong shnong jong jelahi ngilami pai ba ban persya ya kanikaan ban hadir kata na kaliang jong sorkar India kalawan ra itu kendon go boong ba ya kani ka CEE arja hak kendai onong pentrikam haki tribal areas lani haki jaka ki ba betip kum kita ki jaka ki ba hap hapo jong ka six schedule ka bangi ngidan na kani ka jela ka jongi hoi ngila ban ong balik si lembaga ni gajing ki jong pat ba lembaga jing sim kya jong ki nong mi khmat ba jong ka sorkar India kelala ban wanra ya taka kendon bahkan ni ka NCE kanom trikam haki ni ki tribal areas dan ni ki jaka ki bahap pok six schedule dan nakaliang ka jong kum ki kunun sam halang ki bayedon hadir mengilai shong perkhan ngila yu iru ya ka jingkran jong menteri rangba jong ka sorkar jela ka jong haki ni gisngi beladap Home Affairs ka penmi ya kan ki rules hak hak wetrik jong tahu benai kadang ki kentin ki bama uhi ula keren wong ba om borok kuwi ka jela ka jongi kalat na ka jing pentri kam ya kan kaan ngimdai ban klet badang don ki jaka kham tam e hang ni apo normal shilong ki ba lat ki balat na ka jing pentri kam ya kan kaan jong aja hak kendai kaumut ba ki beri ki bosong basa hak ni ka normal shilong area ka bangiong kila ban apply ke citizenship lomba kanika Citizenship Amendment Act jong snem aja hakenda tikum ki senghalang ki basmukhya ki bangila ris ya kani isu nakapor sakapor kumangi ong mangi jat benri ko berifat kila datang ki hajar ki hajar kum kini jat beri piyo ya kala ban apply ke citizenship lomba kini ki jaka ki bedon ami apo normal shilong area kanja ayu yang ikum gajat ngimla ban len baka sorkar jela adu mentah kamdon ya kanu jingkhen hi ka jingkli ka beningkong ka mangi hapen kli ka sorkar jala kalong hatu ki don jingkhen ne am ka nungut ki briu ki basong basa hapo kane ka area ka bala khot kum ka normal shilong hatu ka sorkar jala ka don jingkhen ne am ka nungut ne ginong shong shnong ki basong hang ne hapo normal shilong kila ban apply ka citizenship lomba kane ka an ti ka jingkwa ka jongi na kaliang jongi ka HYC ka Jantia National Council hukum juru na ka ko kalong bangin tho ngila pen kre ya jing tho ka bangin submit menda kasni ka office ng chief minister da ka babu ya ki atli ki jing doa ka baningkong kalong hot ya so comment ba ka state ya ka jala ka jong ngila pelat na ka purview lan ya ka jing pentrikam ya ka ni si ya ka kandai ringim so hun pat namar ba khlem pelat pura amot ba umdei na ka jala umdei bala pelat pura ya ka jala ber kowe tingi so ban kentu ya ka sorka bahkan ja ayu lada katu kan ningut dan katu hajangut ki basyong hang ni hapo ka normal sulong area ki apply ya ka citizenship ngiyo i ka jing ong jong chief minister bon ong ba kinong shok snong jong ka jala lan ki seng balang kim dei bentir ba ngi ka sorkar India ka pentri kam ya kanikaan henry umla pat ban assurance ini ba
lani kawiru ka beriu ka ban apply ke citizenship lembang ni ka jaka ka balat na ka jing menteri kami ka si tela da jaba don uwe lani argut lani syajar lani shipo ajar ngut ki ba menteri kam lani ki ba apply ke citizenship lembang ni ka normal shillong area ki ba syong wasa po normal shillong area ka ka sinjam ka ba sarkar jelakan syim ka baar ka mengikwa un bu jing teli ya ka sarkar Meghalaya ka long hatu ba ka sarkar Meghalaya ka don em ya ka jinglum jingtip ka nungut ki don ki beriu ki ba syong wasa hang ni po normal shillong area kenapa ya kata ka jingtip ka ba maki ki lum kinyo bu na ka benta ki por ki bansawan le sila da don kinu ki beriu ki bam hap hapo jong kani ka an arja khat knai ong ba unu nu beriu bawan shwa jong arja khat sa ula ban apply ya ka citizenship lomba ka CE arja khat knai ya tu ka sarkar jela ka don ni ami kata ka jingtip bayo beriu bawan tang menin bawan menchi singi apply ya ka citizenship lomba ka jingshong hakini ki normal shillong area lani hakini ki jaka kanja ayu kan kata ni kanong kata yangi kam tambe ka jela ka babun di kirit pat kumngi kum gajat menteri bagi pat bagaru ba ngiba ban bu kini di kinti di bami hin au chief minister jong iba ka jingma ka ba up na ka spill over effect ka jingma ka ba up na kibriu ki ban apply ka citizenship lomba ka jela asam ho yang ni jela ka jong i kinomyo ban apply naman ngibun ka tribal areas rekan sa ayu pat lada ka don kata ka jing apply na kiwi ki jela lada kita gibri ki rong sang ni ka jela ka jong kung mangilong himenta ngilong lengkut ngimdon kinu ki an ki ban regulate lani ki ban khanglat ya ka jing rong jingmi jong ki briu ki manabar ka jela ka jong ka jing dawa ka jong i na du islam ki balale kalong ban penteri kam ya KLP jen la dang idon ya KLP kani ka jing nginom srutir bala dodon makna ki apply makna na Assam ki apply makna na West Bengal na nang nunong nuru ngimdon jikting na mala da kini ki briu ki mut ban rong sa kani ka jela ka jong i ngintip ngila ban regulate ya kata ka jing rong ka jong daga jike bat ka jing ma ka baap yangi kum ka jela yangi kum ka jat menteri pat kalong ba wala onda kini ki briu ki la yo citizenship let's say na West Bengal let's say na po Assam kin sawan pat bandrung ha kini ka jela ka jong hatu kum ka jela ngila long ni em ki bala biang ye ki an ki kanun ban yada ya kata ka jing rong kertap jong ki briu ha kini ka jela ka jong tika kata ka bangi penpau hakmat jong chief minister jong i ba de ka sarkar jela ba kajingma ka bami kade ka ban sami ru kande na ka jingrung jong kita gibriu ki bale sikin sa yo citizenship na ki wei pat ki jela tela dangim don no kloi ya ka an kum KLP kamut kan bu jingma yangi kum ka jela ba de ka jat pendri di barokwe kita ki di atli ki bang ibu Ahmad jong ka sarkar jela lang bau chief minister jong i ka bangila dawa ba ka sarkar jela kade ban penbor ya ka sarkar kami ka baningkong bakade banuan ra full exemption komut badai ban exam ya ka jela me kalia hiborok we klem da pelat watang itai jaka ibodon hang dia po normal sulong ba ka baar ka jingna wana ka sarkar jela kolong ka sarkar jela kade ban shim ka je kli ban pentikna ba ka sarkar padeng kade ban aya KLP knang ban yada ya kani ka jengrung jong ki brio pat ki bale si lembak kani ka an CE lembak ki an NRC bat kiwi ki an ban penteri kam tam ya ka hapo ka jela Asam kumba kalong hi la da jai hapo Asam ngiyo i ba Asam ki wanra di ki policy ba pero ki ba pelong ki brio le si banwat ya kata kacaka bakin let banwat ya kamai gaji la ne ban long ru ki nong shong bapura kinom yo ban let ha Manipur kinom lo yo ban let ha Arunachal kinom yo ban let ha Nagaland ha Mizoram mereka jela ka jong ipat ka bomdon ya ka an ka bu jingma tingi ngi so ban tawan ka sarkar jela ba ka dai ban penteri kam la de ban penbor ya ka sarkar India ba ka dai ban penteri kam ya KLP di ya kani ka jing thua ngin ai menta ka si Ahmad ha chief minister jong i ban bu ikini ki jing dawa bat ngingit skam ba ka sarkar jela kan shimkhya ne kam ku mangila ap na du usnam arja khatnai ila penbor ya sarkar ban warra ya ka resolution adu kini isngi ngidang ya yale hi ban penbor ya ka sarkar ka dai penteri kam ya KLP naman nginget batang KLP ka balak man yada ya kani ki jingrung kertap jong kini beri ku namba kita gidi ki jingrai ki bangladesh sisa ya kalan transfer kalau kumju wakyo menong terikam kini normal areas dan si kani si iro kani gawe na ke jing persang panuan ra ya kaan ke menong terikam ang ya po normal sulong area di haluan kata kanong remba na kaliang kajongi ngilabu ya kata kajing penpau mat ka sarkar ba ka sarkar kadi benlum jing tep ya kini gibri ke bedon hang ya po normal sulong kumul bagi beri ke belasa di kisnem ke belalet da si
kandon ka jing tempat ka baar kalong ba nakata bangi kum kiseng ni persya ya kasi ba kamde ban wanra ban exam tangi ki tribal areas de ban exam ya ka state hibro kawe di nakalian jo kaseng im sohun ya kata kajing wanra kuma piong kala le si kande kajing persyang bala da wanra ya ki an nang ni sakmat ru kin le hikumjo tilada kum wanra ya ka LP ko ban ong menteri kam tangi tribal areas kanom trikam hapok di normal silong area kande ke bangin nom lak ban penyang Nomor bangingit hi borok koi kumboong chief minister baka state kajongi kade 99.999% tribal. Kaumut 4% kade ka tribal area. Tingi ngi kwaru baya kinu ki an ki menteri kam ya kajala kajongi kade banlong by full exemption kaumut bade menteri kam hi ha kajala borok koi. Inomla ban priang kum kini ki an ki menteri kam. Tang haki tribal area sonom menteri kam ki normal shillong area ndre ngitip pat balang ba kini ki beri basa basyong basa normal shillong area kilaban ketak pat ya ka ya ki tribal areas bro we ki bodana ka jala ni nakaliang jong ni kum ke choice barang ka ni perlo lu ni laya kawin ki jeng dawa ka jong ni sinang ni hakmat perlong ba ka jala hi bro we ka de bede ka tribal areas onom de shu bandon kata ka normal shillong area ka ba kawmut bala da don kum gini ki an on exam lani on exam teng ka tribal areas on pelat ka normal shillong area di Qatar kami gawai na kijingnya syong perkat kijongi ka bangin sat dawa ba ka desa council ka di bandon bor habro kwe ndai ben ong mantalai ka normal silong ka non bor tang syabar dong ka normal silong area di ngi saya syong perkat kumdu banya yang ni kam ringi ni labu jingmun banang ni sakmat ngin bu ka jing dawa ngal trai ngi layo i kijing kren jong ki babun hiru ba ki kwa ba kani ka normal silong area ka di ban ha apa ka jurisdiction jong desa council tele sina kali yang ka jong ngiru laiseng kibaya don lang ni ngin sabu ko ni kijang dawa ka sorkar le si kaban sawan baki dei ban pelat di ni kentin ban ong bandon ka normal silong area dari ka tribal areas jong ka jelahi ka ban de bro 4% jong ka jelah mereka hamai pat lang ki perlok jong ni ki budon ko garwels baki ni don bentalang dari ni kidau ki bom lakiat ki kimsim lala ban ni don haka ni ka jinge keren ka jong ni ndai nomor 4 bangi de giseng ki ba pet ya ka baha kami jong kan nyotrap yang mentahi ngi concentrate ya kang ya jaka ki baha ko kasi ko chan hills ngi pat la ban kren ki jaka ki baha apo gar hills samar be ki porok jong ngi badon nagi tu ki jaka maki ki kham tip kham bahaya ka jingge ka baki ki kendu ti kum ki seng ki ba pet ya ka baha kami jong pat ba jong ka briu nyotrap ni long concern ya kan ki jaka ka jong ni ka badon nang ni apo shlo bapiom ni ladon ka jing kren ba kajing mu ka jongi yang mentahi kalong mengintho syaka sorkar jela ka jongi nang ba menteri rang ba harangkat ka sorkar jela kin sim kiai kini ka ba hadin kata ka proses ka ban sabut kalong mengin satho syaki bor ki badai pet la kalong syaka parliamentary standing committee la ne syaka ministry of home affairs ru ya ka bangin sasyong bangin seperkat kumnu banya ni galenti kumba kalong mentahi abang ilajit ikini kinong ikmat ki jongi ki banlong ka sur ka jongi shabar ka jala la ne syaki bor ki badai pet la kalong syaki ministry go pero pe ni kmi lenti ba kini kinong yalam ki jongi kinle ya la ka jong kamra ti hoy ka juk ka poru ni don la ka jong kamra ban perkat ke ka bangin shim de ki we pat kila lenti ban tho na kaliang ka jongi syaki we pat ki bor ban ke ka jing doa ka jongi ka long pa ka jala hi bro koi ka de ban ha po ka ki tribal areas ka nom don show kata ka jing penia per ha ka tribal areas but ka non tribal areas katangin sa shim ya ka jing sinjam ngin sa thwa chi ki bo ki ban tho